Ka Khasi Students Union, KSU, Mawlai Circle ha ka 17 tarik u Ïaïong 2024, hapoh ka jingïalam u samla Edel Malniang, General Secretary Mawlai Circle, ka la leit ban noh synñiang sha artylli ki longïing, ka ïing jong i Kong Kri Wanshong bad i Kong Christina Nongneng, ba shong ba sah ha Mawïong Umjapung Nongneng Block A, kiba la mad ïa ka jingpluh ïing jong ki na ka daw jong ka jingbymduh jong ka ding kaba la jia ha ka 16 tarik mynta u bnai. Ha ka jingleit jong ka KSU Mawlai Circle, ka lap baroh ki tiar ki tar ba don ha kine ki artylli ki longïing ki la julor lut na ka jingbymduh jong ka ding. Bad kum ka seng, ha i bor i barit ka la ïoh ban ïarap synñiang da ki tiar shet, u khaw bad ha ryngkat ka song pisa. Ha kane ka sngi ka la don ruh ka jingïalang ba lyngkot ha shuwa ban aiti ïa ki tiar, ha kaba la ïoh ban pynïaid da u samla Twist Marngar, uba long kum u President jong ka Mawïong Umjapung Unit, ba la ïoh ruh ka jingkren na i Bah Shining Star Kharnaior, iba long i Rangbah Dong jong ka Block Nongneng A. Bad khatduh la ïoh ka jingkren ai mynsiem bad sngewlem sha baroh artylli ki longïing na u samla Edel Malniang, uba long u General Secretary jong ka KSU Mawlai Circle. Ka liang ka KSU Mawlai Circle ngi dap da ka jingsngewsih ba ngin ïoh jingtip ba artylli ki longïing hangne ha Mawïong Umjapung la shah bam duh ha ka ding, ka ïing jong Kong Ri Sangshong bad ka ïing jong Twintina Nongneng. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle hi ngi paw jingsngewlem sha kine artylli ki longïing ba ngi kyrpad ruh ïa kiwei kiwei ki briew bad ka sorkar ba kan ïoh lang kan jooh kan ïarap lem ïa kine ki longïing, kine ki jingjia. Te na ka liang ka KSU Mawlai Circle ngi ai ka kyrpad ïa kine ki longïing, artylli ki longïing, khnang ba kin nang ïoh ka met ka khiah, ba kin nang biang ka kamai kajih nangne shakhmat. Kine ki ktien, khublei shibun, khublei shibun, khublei kyrkhu lang. Nga khublei kyrpang ïa phi da i la ki jong ki kam la wan synran lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Khamtam ïa kine ki longïing, artylli ki longïing kiba la mad ïa ki jingeh ba ka mei mariang ka la bam duh ïa ka ïing jong ki.